hak arpon reu tere unai lur arhaja arpusan jan kot san spa angut ki nong shong snong kathan Kukon bakun thop na do ki reu teman ki Longkmie Longkpa ki samla kan thai bat shin rang kum juru ki Khynnah Skul ki le yo jing Myntoi na ka free medical health camp ka balapan nong da ka Synjuk ki hima ar liang wa yam mau plang welfare society ha Kukon government LP school. Kini ka free medical health camp. Kala sedang na kapor kandai baje men step hadu kapor sau baje no paisngi ha ka bagi doktor ki bertebet bat pau khmat ha ka kam lem bat ki nurse bat ki nong trai ki lawan ban sno ktilang ha ka ni ka kam ai dawai bat ban sumar ai ya ki nong shong snong. Kumban syukdo ka Synjuk hi nalor ka jing trai kam jengka banyada bat ban penne pensa ya ka mai mariang kala syam ya ka sin jam ban wan ra ru ki lat bagi nong shong snong kin yo jing sumar ya la de da ka jing trai lang bat ki bor badai pet ya ka kot ka khia na ka liang ka sarkar jala bat ki badai simet ru kumju. Ka Synjuk ha ka jing lam khmat uba tambor lingdo founding chairman ha ka ni gasngi kala syam ya ka jing trai lang bat ka latring o PHC ha ka bala wan mi khmat da ki doktor ki nurse bat ki staff jong ka Bethany Hospital Mission Netralaya I Mission District Ayush Society Shillong ki ba wan lam ya ka jing sumar ai ya ki bala no orta nalor ki wei pan. Haswaban sedang ya ka free medical health camp kalau dan ke jing lang ka balengkot ha ka ba nalor ba tambor lingdo la yo ki jing kran nau ba Roland Star Kyrwoh CF ka hima nong lawai uba kermen khongwar urang ba snong kong S Lingwi principal ka school bat ki wei pan. Hakari ka sngi ka Synjuk kala penlong ruk ka jing pun ko buram ya ki doktor ki nurse ki staff bat ki wei pat ki bare gi nong tre jong ka kot ka khia ki bala dan benta ban penlong ya ka ni ka program ka ba job. Haba ajing kran hakani ngasngi uba tambor lingdo ula banjur baka pangka sitam kamdai ka bala ban khang henrei hab ban sumar bat kumta hab ru ban shem ya ka kabu ling baki lat jing arab ka sarkar jala kum ka MHIS bat ki wei. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka batau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing Myntoi ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya